check. Sian ai ngui play ni por ba ai khubor surjing rohan rei ai ngui play ru ba menen kiladon hi katokan ni gijing khanglan ki ai gijing rei tang ba la un poi ni por ban ai ngui play kata te tang ruai ni gijing ruai teng ngahang ni rei umpai sa cerong Kiruai sepang kaburom Kikren sepang kading Kilentik siar bat kisur jongki Angel kibaring Henrei ngahang ni Tien ban kuslai Mutsin ngayai pai dien Kunjingnya lekai Ki ong kapor kamaresten Kakut kalapoi artan Henrei ngadang yai jam Klem jau tanti oman Syating ya kaknam Ngabut ya kinong syun Henrei ngalaring no Menlaka jing yakun Ngampet syajrang Ngam duai kumbadai Ngalaja haka jing dum Kumnungan thao lawe Ngayem lin ki paparim Jing em ngam jing perwa Ngayat keleng saudang Ngahap man ki benta Henrei ngadang ring mensim dang ki Dang shan Tilesi deka jingkirku Bangalakin tan Nga pai syabuneng Ngadem ngon hakin daw Kasur jong kaca jar Ni banga klem yos ngau Henrei haka jinjar Kadang kasur ublay Kum kajing it kabaam Jing embalong marway Lajing isnay lang kum yanga Lesi ublay yang ngaun siem Walangam laban ruay Kisur kacing pen em Namar nga kuy dam pura Henrei lesi dan cikir men Mensim bae jonga Ngampet syajrong Ngam duai kumbadai Ngalaja haka jingdum Kumnungan talawe Ngayam lin ki pambarim Jing em ngam jikirwa Ngayat keleng saudang Ngahap man ki benta Rei ngadang ring mensim Dang ki dang shan Tilesi deka jingkirku Bangalakin tan Henrei
ladang ring mensim dang ke dang shan tilesi deka jingkirku bangalakintan tilesi deka jingkirku bangalakintan entah aku pernah menjumpai amin. Play book paji bapanengi wana bandam selajak pucme dengan sengi jauh dengan sengi ke berau ke kentang kemalah hot ini kemki kon ke jauh banyak bandan haki yang berkoi kentang ke jauh try oh kem si bentar jing sekri iwan ra ini jing ai ke berit jing ini sekam jauh try itu tuai itu snai ban kerku kue pukui keti belano sekni jing ai tuai rok mempen kentang iki bersih kapalang kan penukam mereka kan nongsa tak kecil kerku kecang mereka kena try. Orang ini dah ni kepor, kemki khun kecang mereka. Kemal pensau ini ni jeruah itu ni khun semula kecang mereka. Pedang kecing lendat kecang ni, kecing kecang ni, mi pahadian na mereka try. Ramadan hasenda kecang ni, mesngap jar kena try. Orang kemki khun kecang mereka nyamat. Kecing kita tang mengihi haladay nitip isam tu kita pang kita bestam kita dah nak pergi kecing kita kerau nituai itu isnai tra kembakan kita cerwai kita mau ini kita cakap pangin sengap ya ketian kita mai pasiau kecing cing hoi sesipang pon ni si asau ya ketian kita cing kecih kai ke kodol lembai pastor try oh ni sengi kita kecih kai ke pakla kita bon giwan try itu ay manis nai kan try ke ai ke ilapan krek kan dalam sak kubur kecing kecing iwai piwai kenang bingila ban pen try kam iki kecing kecing ba malas ni itu ay debus ngongoi me teng jismi pa amen. Tung yai khub lagi nang cuman tajan nak por. Iba MS bare belaylam agak polis tang batwai. Bakum cuy iba aibok bar benyang iba laylam at kucing ruai ka pelong ka khubor lingba kasur jing ruai ka jong I. Bring ka khui phi iwei iwei. Ti hana ka por ngin yok ni cuman ta kucing ruai penraman sim. Bat ki khon sama ka pelong ka jing laylam agak kucing ruai lang. Katukat ni teli. Check. Hello, check. Check. Hello, check. Hello, check. Hello, check.
sisian pat ngai ngo play wakum ni ngila wan poi biang akan kapuan taban mani chakri wan yoro yu asko an puli nak tien jong play kasiti upol shakinong ro talang ko pesan khot bapra ko Henry ublay upngi shinna yala ka jong ka jing ie jong u shangi hakaba habangi dang long ki bapop ukres ulayap ye play yangi kani ditang ka jing pen mau yangi bangi long ki dang pop ban ka jing ie jong ublay kane bom jukut ani ka puan tu ye yang lang nyarwai lang ka jing rwai ka ba riu na ko jing rwai bangin beteng pat sa ka jing rwai ka ban riu fulai Sad hakman ublay Kahokas ng bakor blush lay Omdon bala banon Jingkumen yo haba ujan Jingsuk bala jingtin baba Skemda ulawan Omdon bala panon Jing ye jong u bamla banon Jing ye jong u bamla banon Jing ye jong ji sutraya Jing roa ka ban re fulai ajing i kat ki du riao ajing i snei ba la shlei ba u ya u sim ka jing Yap yang i ban pen im ei balaban klet yakani ngap klem yaro ei bala kum yakani
Kalvari, Kalvari, ki ompoli, ki jingjel liu ki bothei, bat kinan ba, jong ki bonen, ki layo kalan banshei, ki borbachi, ini kublei, hani mentaki Yashem, Hobat Jesu, Kiai Doru, Yakapertekan bareng. Tunang ya, Tonang yatko, Jisu genran, lakawat lamru toran, banyaleya, mika pertei, lani du jokru kamlang, urambaka gerteng jong mi, ganden tet yaki nong shun, kat pamimi yieng hajan balang jong mikan soho, urambaka gerteng jong mi, kanten tet yaki nong shun, kat pamimi yieng hajan balang jong mikan soho. namta promblay, amen. Tokin ang ilam ng syarai balang gejongi, ipi ki parmai pe iet, jongka balang, bana kewe ki balang, benerengkat bat ngi, bukan tup ipi ki balong ki long keme ki long kapa ki samla, berkhapret ki ba iet, shem ni kabo kan dengan opai sengis sisian komne, bana kublai ipi ibai, hakar teng kaba dan bortam, bat kaba tiang tam, kajan punim jengi u Jisu Kris. Ban ngai khoblei ru khon tlang joka balang gar jogi, kiblei lam lemai tu kucing ruai, kibla ra kim sim gar jogi. Mangin sakri u blei hakani kopor. Ti komba POE program. Ngadone ne kabanta ka bakrau. Man ai kani ka doctrinal teaching ka jonga hakani kopor. Hakabag program committee kala shani hanga man pendep ya kan di kabenta tingapan map komne ka basdang mangamla ban penkre ya kan ka PowerPoint magajing sitom jong ketiga jonga ngam simala ban le typing
Andre ngakarpat pat pensu shaskor bat pen ple jengbut dake babat pat ya kini ke bentap pedeng jong ke hikai ka jonga dike hikai ka jonga ne ko kan de shaphang ka theology shaphang ka theology bat ngini pusan shaphang kata ka jingdan kam bantip ya ka theology ka babah lani ka theology ka badai tin ta jong phik belong kiri upai ba yo le se kan tien theology kadang long thamma hap deng jong phi yo le se plagio snoteng phang ka theology ba kumno kini papen khrep andrung sakajing sakri yo ble ki julek ban pule theology ban ngeju i bagi don kini ki college lani kini ki kenja seminary ki behikai ya kita ki theology ki boper de lingban ke jhe ka jonga pang ko pintip kamut ayu kata ka theology kamut ayu ka theology de ka theology ka wan na ktien Greek theologia bana ktien phareng theology theo kamut ublei logi kamut ka jing pule de ka theology ka de kata ka banta ka bangide bantip bat ban sotho kom ki khon ki jong ublei u Thomas Aquinas ong kumne habede pa ka theology wong theology is taught by God, teaches of God and leads to God. Theology ka de ka pala hikai hi doblei ka theology hikai shaphang ublei maka theology ro ka yalam sha ublei tin ta jigam ki banget ki padan kaleng satlak ka perthei ka theology ka jongi ka wan na ka Bible ka balong ka ktien ka jong ublei ka wan ru ha hikai jong ka balang mat ka wan ru ha ka ta jing pen pau ka jong mun sim khoi u jong u ha kita ki sakri ki jong ublei tiunu wei padu theologian jong an expert nem ka bamenta Stephen D. Morrison ubalong ru unang thokot ubapau namba wong kumne not all believers are professional theologians but all believers engage in a form of theology. Theology at its core is the study of God, the act of thinking and reflecting on one's faith, even in a personal way. It's theological endeavor. Tiuni Stephen D. Morrison sakri jongble ongkumne wong. Baro nangi nginamla malong kita professional theologian. Nginamla banit pule theology. Hari wong patkom ki banget ngidan ya kata ka benta ka bakrau. Ban yeshim benta. Bani engage hakata kenja theology. Nama kata theology ka basisa ka de ka jing puli shaphang uble. Karkom perkhat shaphang uble. Bat kata ka jing puson ru habede pat ka jinget ka jongi shimet. Tingalaban ong babarot nangi kum ki khun Kristan kum ki banget ngidan kam bantip ya kata ka theology ka badai lani ka theology ka basisa tingam man len imen ki skipor hak bagi don shibun kita ki theology ki babaklah kita ki wrong theology ki balang kita ki inaccurate theology ka bangi jiwa so kaleng saudang pan yu i ba u syaitan
Kumutaw angel jong ke jing shai. Upanan kam dik sakri ke jong u ban ai dik jing hikai sapang karong theology. Tingi idan ki balang keleng saudang. Ki balang jong ki riu simet. Kidan kini ki kenhon. Kidan kini ki cults. Kidan kini ki nong thokot. Kidan kini ki nong tho jing ruai. Kidan kini ki nong ruai. Kidan kini ki bangyui hapo God TV. Kini ki bakran ki khobor ke jongki lingba ki podcast jong kini ki por ki bamentah. Batkum jo ha kene ka social media ka bangye panan kam. Ha ka YouTube itu ki videos ka bangye jui. Ha Facebook, ha Instagram batkum ta ter. Bagi ni kita ayat kata karong theology, hejeng kai ke jongki, ki khat ilade bagi dek ki Kristen, ki classify ilade bagi dek ki Kristen. Handai endang ila ti jeleupat ngin setiap bata theology ke jongki kadai kababaklah. Maka theology jongki babon ke bangyo sko, hakini ki por ki bamentah. Ki keren persya hejeng kai jong kabalang. Tik mensyukuran kelum kidan keren persa sapang kajing pen baptis ki ong baladam pen baptis nakaba pengam pinamio kajing bam jukut kidan ki bekai bakla sapang ka sakramen kidan ki bekai bakla sapang ka singi sande ki ong balai ngide ban hikai ka singi sande ngide ban sakri bet tang ublai ha ka singi sabatan kidan ki bekai bakla sapang ki jingkren thliet kidan kita ki bekai bakla lingba kita ki jing yetholopa ki jing ye pau ke jongki nanta kidan ki bekai bakla sapang ka jingpen khia bat kita ki kamba tik jingkali ka long namanta jingi kom ki khon jong ka balang kum nong intip bakini ki jing hikai ki long ki ba bakla Tengah khod ipi kom ki khon jong ka balang kum ki parabangai ba iet ki jonga balada ki wan kum ki jaj jing hikai habang yo song spang ki khobor ki jongki ngenbo jingkeli hato kini ki jing hikai ki jongki ki wan em naga ktien ka jong oblai hato ni jing hikai ki jongki ki dei nem sisa kita jing hikai song tenrai kita ki doctrines jong ka balang ni hato kata kaba maki kila pla sagi kidain em sisa kita kaba munsim bakhut ula penpau lengba jongki tingi haus nam arajar henriu arajar nyo kidan sibun kita ki baklem ki baong bau bele lo ai ki ya kata kajing yo ipau kila persang bani thulopa kila persang banbu tarik kan saja komne bat komte hari kita datang kita kejeng bodur ke jongki kita kejekai babakla ke jongki bat kim sem la orlong komba magihi ki la hikai di nomor kata ngidan kam ya kata theology kabadai mengintip bat mengin songthu bat kemudian mengin stan ke jeng kenca Kristen kabaman la kasngi tongnya pai khengia chane ka ktien ka jong oblai ini pusan yakni ke gospel u Matthias kalenong kaba khanrio kada khat lai hado khat khandai tingambang i hangni u Jisu ula khat ikisenran sakajaka kaba kendong sakithan Kaisaria Philippi baru Jisu ula interview ula kali ikisenran ke jong u ula ong Kibriu ki ong ayu sapang jonga tiksaran kila ong shau Jisu kila jubab u Yohanes u nangpan baptis ki weite u Elias ki wei pat u Jeremiah lani u wei nakitaki nong ithulupa kata kade ka jubab jong ki senran hakapagili asngo sapang kata ka jeng batai interpretation sapang u Jisu bau Jisu dei we nakitaki
nong itulopa ude tang u nong hikai ude tang uwe nakum kita ki prophet tingi bagani ke jing kani ke juba jong kini ki sandran ngilapat nong hakani kopor kade kata ka wrong theology lani kata ka wrong interpretation kajing batai kababakla syapang jong u jisu tinggi mana ka juk pamantaro kira sibun kita kajing hikai theology Henry tang khandiat bagi babatai kata theology ka basija khamtam yakini ki jing hikai syapang kata ka jinglong ka jong jisu kata ka jinglong brio bak jinglong blay ka jong u kita pempat mat yo jisu ka jim ka jong ki kinamla ban batai yo jisu baude ublay lane ude tau khun jong ublay tinam ta jongiru kum ki khun jong kapalang ladangi pat yo encounter basisha baru jisu ladangi pat la ban batai u jisu ude uai ngirang don hakata ka jing sai lambakla hakata ka theology ka babakla Dew jisu sim la kemen makani ka juba painik sandran kila ai nama kila juba kat kum kata ka jiga sko ka jongki syapang u jisu Dew jisu ula kelipat yaki ong pite piong mangalong uai dikalong pan kapasotnat hangne uai ni kisandran ka jong jisu u simon ula yang bola ong yo jisu melong ukris ukhun ublay baim melong ukris ukhun ublay ubaim kris hangne kamot uta u mesaya ublawan kumutau khun jong ublay nabneng banlong nong tau nong suspa jong kita kinong pop hakani kasla perthei tinglaman ong hangne bo simon ulai ya kata jubab da kata theology ka badai kata right lani ka correct theology ka babatai sapang jong jisu bau jisu ula kamen sikadai e u jisu ula ong ha simon ong sok mame ku simon ukhon u jona na baka do baka snam kam sim la pani ya kata hame andre ukhpa jonga uba happening Dew jisu ong long balakor khu me Simon sok mame namar melajobab ya kata kaba de bat kaba shisha katkum gajing panpau jong khapa ubah happening mar jisu ro ong shu kum ne ngarungan ong hame ku Simon bamen long u Petrus marhalo no mosiang ngante ya kabalang jonga tiki khadap ka dojok kin la yaka tingi ene ka jingpla ka jong u Simon u jisu ula ai kerteng yo Simon da kerteng ka pathamai u Petrus da ktin Greek ka pamut uta u mau lani u mau siang baru jisu ong halor jong ni u mau siang pat hakapame malapla ngante ni ka balang ka jonga khnang bakit ki bor do ka jingdum kinamla ban benki pat yame baru jisu ong syuru ya u Petrus bangan airu hame ya ki shabi kahima ki beneng ik airu ba mente akhandau ante habneng barik airu ya ka pamen pelat akhandau pan pelat ya ka habneng Te hangiring ibo jisu ukren sapang u shabi Dew shabi hangne u thau lane u symbolize sapang ka authority lane kata jing ai sobha ba u Petrus unyo ya kata kajing skaus kem ya kabeneng ya kabau jisu ong
nadu manta ba menang don hang ni pok khendo mendan kata jing sos kem ya kata ke ru ki ba kenja beneng bat do ni shabi ubangan ai hame kabalong kan authority ka jonga mendan kata ka jing sos kem ya kata kaban sawan ru ha ka jing em ka jong me Tiu shabi hang ne ka thau ya kata ka assurance saphang ka jing lek beneng tingiling ba kan ka jing yakran hakabede bat ujisu bat kisenran khamtam yakane ka jing phla shemen sem ka jong u Petrus kabalalong nakata theology kabasisha kabala penkemen yo jisu barbo jisu lapan kan mau shau Simon Petrus pat yak e ka ba unle hadin ba uladep ban phla saphang u jisu te kani ka jing phla ka jong u Simon Petrus hang ni dakata ka theology ka badai ba jisu ude u Messiah u jisu ude khun jong uble kani nglaban ong kade kata ka benda pedeng jong kaniam Kristan kade kata ka essence ane ka kur ka phang pedeng jong ka jinget Kristan ka jongi ka ba mangi kum ki banget ngidan kam ban phla tang saphang u Jisu halakas ni tu ble kwa ngi kum ki khun Kristan kum ki khun jong kabalang mangin tinju yelede bat mangin yet yelede hatu ngilaman em yu Jisu haka jing em ka jongi hatu ngila plan em da shisha da kata theology ka ba Jisu kwa ngi mangin flash u ba de tam u hi uta u blai u ba shisha u khun jong u blai u ba em batang ma u bala banyalam sha ka jing em bam jukut ting iman ta kedang kita theology ki ba bakla ki theology ki compromise bat kane ka perthe ban ngi begini ki judge theology ki ba bakla ki long persha ya khtien ka jong oble kedang ni theology ki ba manta ki ong balada phikwa ban lej beneng kadan kam ye phi ban pen baptis nak apa pengam kadan kam ye phi ba phin bat ya ka sabaton kadan kam ye phi ba phin bat ya kita ki hukum ki barim jongka testament ka barim ka jongi bat kumta ter ka bakaran saphang kata ka jingyo ka jing bam jikut lingba kata ka jingla ba jing persang ka kan jabriu ka jongi kata ka jing hikai ba theology ka babakla namaringi kum ki banget la penim da kata ka jinget tang hau Jisu Kris maka dan kambingi pat andang liya syam or Jisu marmet mengen pla bo Jisu ude uta unang penim ujongi te iwe Yohanes kalanong basau kar khatsan ong kumni we bo pla bo Jisu ude khun jong uble uyai sa hau ban mau ha uble te ban pla hang ne ban confess saphang u Jisu bau de khun jong uble kade kata ka jing pla ya kata theology ka badai bat ka basisha namala dangi pla da shisha na do ka mensim ka jogi tang daun ni u thlit briu u jongi u thlit bakan jado datangi le shisha kumta uble unwan pangesa hangi pan mangi hau ban ngila pan long kita ki khun ke jong uble kiba shisha tie namar kata kumni habangi pusan chaphang ka theology nyaban sotho yakane ka jingkhot maka ta theology ju em ka jongi ka de ban long tang hau Jisu Christ hi tang hau bat tang hau hi marwe ka theology ka de ban long Christo centric ka bomut baka ta jing flash mesim ka jekan de ban long bai tang saphang u Jisu bar haba theology ka jongi ka long Christo centric pat
kan yalam ringi ngelaman da kata Christ centered life ka jing hakaba u Jisu udah pedeng jong ka jing ka jongi ti habe kren chapang kita ke jikai ke babakla upol ongkum ne habe dei bahkan siti ka jong u sha kinong koren tilaringi pule ar koren kalanong ka ba khatwe ka da khat ka ba sa o pasal pol ongkum ne namala rashisha uta ubawan happy u yalap ya oi pat u Jisu ya oba ngi ngimshem la yalap lani lada phipriang ya oi pat u mensem ya oba phi phimshem la pdiang lani ya kawai pat ka gospel ya ka ba phi phimshem la pdiang phile bha ban yaisha yu teopol pun kan ma gini ki banget hapo koren bagian pikir bha nakini nohai kai ki babakla ki bawan lampat da kata kawai pat ka gospel ka bomsisha kata ka false gospel ka bayalam bakla bat ka penthok bria eta ka gospel ka basisha teopol wang gini bangai po koren tu yet tu tenju kiba kumno kita kiba wan banelap epi chapang uta u Jisu hatu kelelap lem chapang uni u Jisu yuba mangi ngelelap shapi hakaba meningkong tingyu i yang ngin hikai kiba lamlier jon ka juko jongi kaba manda hoi kelap chapang u Jisu kelap ru chapang ka gospel ka jongki baka gospel ka jongki kaba ladangi pet ladangi tenju ladangi yet kemde ka gospel ka basisha kidan gini ke belap ya kata ka prosperity gospel ka bakren sapang kata ka jing riuspa kiong pediang yo Jisu ada phila pediang yo Jisu jem ka jongpi pen sa riuspa ada phila pediang ru yo Jisu pensa pakho pahai penampang penam sitam syu hakani kasla parthe penbet penbiang hari langi polia ka dekhat ka khaddu jang gospel jang u Matthias u Jisu ang hakani ka parthe penmat ikjing janjar hanai to tepat bat to longslur ngala job yakani ka parthe u Jisu man ba wan sakani ka parthe man ai hangi yang gospel ka jang u kan gospel ka kren sapang kumno mangin yo ka jim bam jikut rem dai pat mangin yo kata ka jing sobha bar ka jing ko abrai ka kan jado kita ka jing kai ki bawan na kini ki brio ki bashim kabu tila nang ipik kaleng saudong kini ka belap yang ka gospel ka bamde ki belap ita khobor ka babakla hakajaka bakin yalap syaki bampat long Kristan ki jialap hapadeng jongki Kristan kialap hapadeng jong kita ki blalong Kristan nadok pasdang khanang banyo ban khrengi ki sakabalang ka jongki ban ngi ji hagjalan ti ka balang ka jongi ru na kawai katayo sakawai pat na vai upanai sawai pat mbanse kum kabalang ni habban weng balang no yaki katukat ni ki balit punya sopat sikawai ki jaj balang bat kumta ter tinamar kata kadan kamingi mangin yet pat mangin tenju ki kumno ki khobor ka ba mangi ni saskor nama ki babon na kini ki nong yalap hi ki persang baki longru kum kita ki nong tu langbrot nakasem jong kiwe Teopol ongkum ne shau Timothy kalanong basau kadakhat kabalai namar kapor kanja hakaba kinum shaskor ya jihikai bajanai andre kibadon kiskor badaj kia kanton haladi
yaki nong hikai abakat kum ki jingkwa abrai jongki hi Tio Paul ong Timothy kan sapoi kapor kan sapoi kata kaya hakaba kita kiba syashkor ya ketien kerjang oblek kinum kuas ban syashkor ita kejehikai kiba shisha kejehikai kiba janai kinta syashkor bakin sakwa ban yosngo tang kita kejehikai kibalong kum ka jingko abrai jong kado tinggi mentah kini kebalang juga kini simet kini ke ministry kita kering bah iki kun jaka balang mari kun salam bikin wan man syakri ban mani syaki ki hikai ya kata kajing lemon kyong mlele nget au jisu it's your life mlele le kat ba pimon ladam dan kata kajing ya tip lem Adam dan kata conviction kapan reme pi kiong kamde kapok omlele lada pi song piasa bannu ru kelim ka jingtip jong kabalang kelim ka jingtip jong kikimi kikpa namang im hakini ki modern times kiong lada kamdan ka jingkta jong ka jingtap lem ka jong pi kiong kamde kapok mat kumta ter tinggi mentah ki babon ki khon jaga balang ki sapan thame kum kita ki jenghikai ki bapen sultanat tang ya ki skor kita mi on ketien pareng kita ki sugar coated preaching langi sngap ti jekai ki jongki sultanat bha so shaman sim bha so ka ek ba maki ki hikai ya ka bade hendre pat kadai tang kajing penthame kini kajing hikai ki balong persapat ya ta kajing hikai bajanai kajing hikai ki ba shisha Tio Paul ongkum ne ya ki banget hapa Ephesus ladangi pule Ephesus kala nang ka basa ka khat sa bakom tang nem longshu ki khna ya ka bala shat pensat kenting bala rong no keleng dakal air kejikai baro dakabut shalai kibril haka jingle sianti ka bakum ka but snio ka jikai bakla Tio Paul ong ikini ki banget hapa Ephesus uang wanom long kena shu haka jinget tolong rangba no yang scam wanam sha ilam bakla shu hakini kinahikai ki babakla Yelo sing lam nong Paul ong ya kini bangai apa Ephesus long rangba no to tip no ya ka theology ka badai mat ka basisha bat kiar no na kita ki theology ki babakla ki bolong kita ki bot shalai ki brio ka jeng sianti bat kita ka jengmut snio na ki kai bakla ki jongki tiladangi pule Titus kalau nak beningkong dekat khandai kong komne uba bat scam ya ka ketien basisha kabalong katkum kata kajinghikai baun yo long ubala pan sneng ya kata kajinghikai bajanai bat ban penkendu ru ya kiba ya parsi keliang de hangneu Titus ong komne Titus iwe khandai to bat scam ya ketien basisha to bat scam ya ketien basisha to bat scam ya kata ka theology ka badai bat ka basisha bat to snengru ya kita kiba keren persa ipi tekum ki banget hakan kapor uble kwa ingi ba nginlong rangba no haka jinget bangin trisitom ru kadang bangila pen scam melody hat kanong rem ka basisha ka theology ka basisha katkum ka Bible bakatkum ka jihikai jong ka balanghi balar kiwan ka jihikai ki babakla nginamla ban sha penkenriano shane bat shate tidak bang itip ka theology ka basisha ngila ban kiar na kita ka theology ki ba bakla
Tengah khot ingi kum ki khun jong kabalang. Kum ki para banget jong kabalang. Mengini lek sitom halakas ngi. Mengini pulih Bible testa. Mengini yet, mengini ti jeliu. Ini jengkai ke bakodot ke basisa nak tien ka jong oblay. Khanang ladau ki wan gini jengkai ke bakla. Ngin la ban tip baki long ke basniu. Mengila ban kiarno nak kita ki ai kairo ke bam daipat ke basisa. Di syuabangan penkut ya kane kan jengkai ka jonga. Una way sakri jong oblay. U theologian u bakrau. Jong kane ka ka spasnem ka lalet no una German theologian. U bakerteng u Adolf von Harnack. Wong kumne habede man penklan ya la ka jong ka theology. Wong we need to separate the kernel from the husk. We need to separate the kernel from the husk. Maka ni ka theology jong Adolf von Harnack. Kadai kata theology ko onam ha baki ong kata kernel and husk theology. Dekat kum kajeng batai jong uni theologian u batai kum ne u husk kathau kita ki bam dan kam kita ki ke belong historical ki belong cultural ki belong social kat kum ka konteks jong ka perthai wa ha weng no yau ne u husk but shim tang yau ne u kernel baru batai kum ne bau ne kernel uday utau benta pedeng jangka gospel ka jong u Jisu dia uneu has khang ne uthau yau tau kanja snap lani utau kanja jingsop ubae bat ubamlang banbam u kernel hang ne ka thau yau tau so lani utau kanja sieng ubajam baru bolong banbam dia ladang ya bam riu hadam udan ar bentah uhas bat u kernel uhas udah tu snap uba ngi bratno u kernel pa udah tu so lani tu sieng uba ngi bam hapo dia ladang i petru hakabede bat u kabah hakabal ladapan lum yau kubah kiju syok yau kubah pangiju simpat tang yau kau hadian mengidap ban pekno mau detang u kau uba mengi ngijubam yau tu snap ngi beratno tienu Adolf von Harnack ongkum ni hi kadan kami kum ki banget mangin wengno kita ke bam dan kam mengini weng nak kita jengkai ki babakla ki bam idan jing mentoy ki balong komune uhas lane utau snap lane ujing sop hande kom ki bangnya haban fokus haban shim tang yo ne u kernel ubade tau so le tau sieng u bajam u balong banbam bad bangi bam yo ne so lane u ne sieng ulong pat utau batei ya kamet ka jongi Tito boleh nerap ingi kum ki khun Kristan. Mat mengin dwai yau boleh ruun ai ngi kita ka jing start. Ngilap ban weng kita ki kita ka jing kai ki babakla ki bam tei ka jing em ka bakan jamin sim ka jongi. Ndai beri kata jing start ka boleh on ai hangi. Ngilap ban bam tang kita ka jing bam ki bakan jamin sim ki balong kat kum ka ketien ka jong boleh. To boleh nerap ingi di mana khobor ka bedai sapang ka theology Babali rap ingi kum ki khun jang balang ngin tip ngin practice bat ngin le tang ya ka theology ka badai ka theology ka ban pen kamen tang yo Jisu hi marwe ka theology ka balong ringkat kat kum kita jika song tandrai jong ka balang maka ka theology ro ka balam ya lam ngi sha ka jing em bom jikut
bat syakata kajing reuble kabaman lakasngi nakabenta kapuram kajong uble. Amen. Tu ngila push ka bawai so kane ka jeseng ngai ngo yuble ba ula don rekat pat ngi hakane kanok phais ngi tik ai ka ba ngi ngila pendap ngi skam boble on kurkhu on pandai ta bor ble ka jong u ngin mi panan kai jing sakri ka jong ngi ngini phai jing sam ka jong ngi kom kita ki sakri ki jong ble ba mat ka jing chaman sim ka ba thamai Tingin ni raja raga kado jane kapor kacang rai kapa sanspa life pun riu sanspa life pun riu hadian kani kacang rai itu mesan eswa kasan dia unsa bo kacang rai lingkot ban supply do jingkar ku penwai kacang rai kapa ong dan kehima ba pernah ke ap halandet jongkil o kirekod na kaleng saudong kialang bagi singkia state thirte ban panjan jingwan jongka nama jingwan kahima kala nangjan bar south league itu ki dekat bat ka chorus ka jingrai ka ba sanspa lai punri tu ya don kahima ba pernai ka am Lenda jongkil o Kireu kuat na keleng saudo kialang Bab kisngi kiat sted terban penjan Jingwan jongka Namar jingwan kahimaka la nang jan Kajingwan kahima kala nang jan kajingwan kahima kala nang jan Men sim jong atu pen kloy namar turoy kan saril baus im ha keburam unsapa kahimahang teida kaburam kala nang yai pen kre kakwa hir ba wan unong pen em ban pelat yangi na jinglong rawangi lasya shitong Namar jingwan kahimaka la nang jan kajingwan kahimaka la nang jan kajingwan kahimaka la nang jan Men sim jong atu pen kloy Namar turai kan sariu baus im ha kaburam unsapa ha jingwan kata kahimangin yoi yala utrai namar utrai uyu dei ban pa Pa jong udakas nam ngin yaro haleluya ka jingwan kahima kala nang jan ka jingwan kahima kala nang jan ka jingwan kahima kala nang jan Men sim jong atu pen kloy namar turoy kan saril baus im ha kaburam unsapa
Ka berthei ka nang ring xoai da ka ba am Jing wan jong ka Do nut jong ki ki yo yan da jing shep tin Tungin ya lap ya ka hi ma tungin pen Tien da jing rai Ba ka jing wan ka hi ma ka la nang jan O ka jing wan ka hi ma ka la nang jan O ka jing wan ka hi ma ka la nang jan Men sim jong a tu pen kloi Na martu roi kan sa riu ba usim Ha kaburam on sapa Ubalay ubalong pa changi ubahap nang Kanungi dap lagajing sngongu kabakrawe ema Namagajing danon katame ngi Nadu was dang jong kani jing syakri jong ema Hadu kani kapor kani kalimat kamamta Nidu wai jing snai joma Lagajing danon katame ngi Bankerku yaki ki baro Kawang yo man pendap kani kacan miet Nadu bangir wai ke jing rwai ro ika kertang makhu joma Kajing pule ke ketien makhu joma Jing rwai ke kerpang ke panyus ngau niki khun samla jong ke balang bat kumcu iki khubor ke panyus ngau nau syakri jong me ubala batai hangi phang kata ke theology ke baba ni rwai khamat memban pendeh po jongi ke parok panyus ngau ken long disisa ke jing kerku yangi iwe ken mau jong syakri jong me Ubal sam ni ku khubor ni ku chanmit nangye don ka be pastor banang yo ka met ka koik bekhya pat nangla ban a ching sekri halag chong ka balang bat sanu ka ba me pendon kam ye I pat ha ka ba penwai no ya ka ni ka ching sekri chung ye me palai ingi da ka ching kerkhu ki ba kan sai tam ki jong me matura ai ru ba ka ching ai jong Jesus Christ ba turai Kajing it ba jong play bo pa lembat kajing slok batyang ba pensat bor sem ku kinyalai long lai hawe kinlong nang kabat ngikum kabalang long lam ki khun ki jong ma ki ba ye ma ku shakri ma ki ba don ting ri klang satlak ko thai nadu menta hadu halakarta amen